Teto tasa sisien pat paralok pat bak sung jong ka jalam kalya ba ro hoi mata hmia ngam aku bang pek ya koi ka video ne ka chin kren jong koi ka nomik mat ka ri pen thei ta ka ri ka ikong amparin kumbang yu khot ye baro ikong ampa ya koi ka chin kren ka jong I ka ba na snoya hap na ka yang jong kadon ka por ka bang ngam snoya hap ka jing kren ka jong I bat kadon ka por ka bang snoya hap ai jing ngam ru ka julong ta tengah snow ya kan dia ka jing kren sapang jong ki nong ni khmat kham tam ya u doktor di al nong lait tu pertong jong ka MP jong ka MPP imat sai wa kular klomar palat teka sa ong ka kong amparian wat su milien ban kular ya ki pat ba ya ki ki jing kular ki ba om dei ban la ban yo dan ki ngaji asngai kan ni ka jing si sahi na do ki MGC ki nong khmut ni khmat ki wa pher ha ka pot election nga kan ma bha ki ju thong ju phon ju pa yang ni ki pat ba yang ni ki duk ki sok yang ni rang li ju ki ubangin tip ya ka benang ba ka khandau lada phi kan job yang ong ngan sa ai phi ya kata kata ngan ra ya phi ya ki school ba ngan ra ya phi sorok ki ba bha kom ta tar ka jing kular ka jong ki temental lei ban ra no ban ithu no ya ka tien khasi ong ni u doktor ni MP jong ka MPP wa mot man ya ai reng man tar ka MPP ong hana bangan pentela no ngan ithu no ngan ithu no ya ka tien khasi ha po kari india hi po kawengan su ong kunta ten na ko ta da video ai kini ka dei tangan ya pan biak ngam ngai ngau na dan junga ro ngam ngai ka le le ro dan uai u samla ni I ka jing kren jung u ka da ya ro bahai ni du u doktor ya ro bahai ni u ko tong jong ka MPP wong u dei teman basam tip su teman basam teman ban riu nyel tip ya kata te ha jing pe jing khmi chu ma ro ngam da I tenat ngam ithu ithau jing long jing man jing ni u ri wang ba ane doktor di at ngam lak ku mong ong mong tip te nga no su de ban ong kum ong kon am parian ba chung lien ban kular ya ke ku ba phim la sa anda tang sula dep thep bo da ja ba phi jok phin ja kum u rilang pinjak kum ulang kum unyang taser pinjak jelang orang ni phone kat tu kat nuru khoi sobat kinam bal phone ni nam ja so na kat mau ha ko pok ka snam kat mau ha klep na lek ken basam sini sa than jo ni sini ber po na kersan ka parti kongres tengah lek anda poi ta ko senong ong kita ki pat bang senong ki ong mano bawan wan ka kongres tawan kongres ini no sa ban kan bas normal ba wala swa ya ta wala kular ni swa ban kan yo sorok rong sorok ba bha hadin tau senam la job election hadu kat menta kampat ulong tu tau ba kular ong kum dia kata ka jing pendit tu ko kalong ba lada phi kan job yang lada ngam le ya kata lada ngam siang ka surok ngam ta jong phi sa ot no yung thliet jonga khadu ka tau no ban kren tau ram ba la kular
ya ki pat ba pli te na mak ta ka dau ki ong wan ra swayo ta o ba kular ni ot na uthe jung te sa kan bas te kita ki wangil sem ni lap hari sa na la sem da dia nga balbor ndi nga mensua nga juga ten bas kultur nga ten basar ngam jukular e pat da kisnap ha jin kren junga na mar ba nga ong de kni nim don e ban kular e phi na mar ba ni suan kum ta na ten jung ta ka o kortong o ban la ban chiet la te kum ta nga ong nga lang jung hi nim don e ban kular e phi ko pat da ba ye ale ni ye tre lang ni snok ti lang hadien enda ni la job tengin ye persang ma ye tre lang ye la kam ko ba ha ka ta ga ben jin sa te hadu kat mata mene la dang kum ki long mi khmut mi khmat la ulong UMLA MDC hadu UMP la de ubri ba ba pun sapun ira ka kam enda ulayo ban song ha kasuki sampat yo e kambor kum no flu ko kula la san da job yo la se watang i biri leng khot phim yo phim la wan ai ni ha belahi ha wati pateng sai skill pilangin ha bandi hi na ka plala dia tadi nama kata wat su kula kuma wat ju penlong kum kito kinong terwasam la ban ong ki ngai sai sngo barbor ngati le dingam terwamu ta don kibri ki ong la phi ko ngo ya nga la phi pediang ya nga ngan pen song suk phi ngan nom pen mi sabar ngan nom pen sa sni sa slap ngan sumar bahal phi ngan le bahal miat namal bakat tak yo tu ba kro badang kro tu kro upjo ta tintip endau la yo un shot un bom un kan jat ye phi kat bamon namal ba kam long e ka ta ka jin kola ka jin phi ka thik khilong ku tu nong terwa samla ngadon ka spa pho ngadon ka kali ka da kom ta ter wat chu kula kloma namal la philong UMP la philong MLA long MDC philang sa ha jin penya jong ka soka te kum ta la da philong uri wa bha ye e ka ba ka soka ka don ban ai ye phi kum kinong mi khmat to wan ra sek upat ba ka ba dei hok ka jo upat ba wat ju bam tu ju bam klop wat ju bam sap ju bam pong ong ka tien kumag ni ong kinong bam sap kinong bam pong kinong bam sap ka ma bha ong bam sap dan sap mo bam sap dan sap pada khila bam lut la lut don wei rong ba ong bam sap bam plan ka don ji pher hanu ka ta bam sap dan sap ki snap mu mala pada bam plan ka mu lalu plan na ki itu dong teng sul ong ba dan la ki ba bam sap ban ki ba bam plan kata ka di ji sa tengam ngamut bangan ong ba nhưng thực sự là những bám sập các bahang ta to ni ya long ki brio kuna tu kino ngelam mo ki hikai ki pat ba ki hikai hi kini kino ngelam ki ba pher yen le ki disi ki hikai ni dengan bám sap te kom ta ki pat ba o ki start don bám sap ki jing thok jing sukor jong phi ki pat ba o ki ranang don thok ni phi don ki bom ai yang kata ai kunta ni kutai kabut da ki thep sawai kata ka ki jing hikai no hikai kita ki kan rem ki lentang hikai kita ki nang ki start ki pro jabin ki nong yalam tu pher ki MLA ki MDC ki hikai yang ni bangi senang berme kata tan kunta khublai sibo